mas buku ini dituai dengan mata Theodora Nongkar buat hendringut kikun bikin nombor kemat berkuat kebakia nak mata macam mereka jong Carlos Lamin Gayang Wai sama suku nomor lai spa sapulai Ha kekeceng ukpa badu kon badu mensem bakoj. Amen. Ka jing e jong try jong yu Jesus Christ bad ka jing e jong ublay lembat ka jing selok jong omen sem bakoj kindan rain card bad pi baro. Kohan men ko para ngiyeng hakmat kaduan ka jong blay hakane ka ying khoj ka ying kentang ka jong u kajaka ka bamangi ngiwan bani kendu ya blay kajaka ke bamangi ngilaban IT yalade hu kajaka ke bamu un pensting ya ke jingkit ke jungi kajaka ke bamu u ayangi ya kata ke jingsuk ke jingkremen ke jingkan ha ke jing im jungi ke kumtato kain ko hanmen ko parada ke jing rublay ngin pusan ngin pek ngin khme yala ke jong ke jing im Hakis ngi baladap yala se ngi laklat ya ki hukum ki jong oblay nilalan dad ban em ya ki jing em jing kat kum kita ki jing khot ki jing u kat kum kita ki jing hikai ki jing u ngi wat yo oblay haki e ki ba em ki ba shong ki ba sa hakane ka prathei hakitiar jong kane ka prathei ngi wat yo oblay ngi wat ki jing suk haka jing em jing yola se ha kijing sngub ha jong kane ka prathei te kumta ha kane ka sngi to ken ko hanmen ko para nginai ti le de hautrai bautrai un simti yangi nang baun laban a yangi ya kata ka jing suk ka basisha ka jing suk ka bajanai ka bangidan kam ha ka jing em jungi kum ki breu ko hanmen ko para ban pediang yu jisu ha ka jing em jungi bangin yo pediang ya kita ka jing kurku ki jungu ngidon kambat penkhut yalade nak banta ki pop kisang nak banta ki lat baro ki bangilale token ko hanmen ko para ni penmap nautrai ublay jungi ngapla hau blay badan bor baro badapi ko hanmen ko para bangilale pop sibun da ki chin perkhat da ki kten da ki kam da ki jinglek da ki jinglek palat junga da ki jinglek palat junga da gicung le palat bakra we junga namar kata kerpad ya kamaria bakut kabaya isa kate sati ya ke angel bat kirukut badapi ko hanmen ko para banduai na ke banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi mandalama bi ki pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom chukut amen
Try can Rat ko blaze na yangi. Try can rat ko blaze na yangi. Kristo ma ko Kristo ram ko no. Benim jangi benim yangi. Try can rat ko blaze na yangi. Try can rat ko blaze na yangi. Kristo ma ko Kristo ram ko nong. Benim jangi benim yangi. Tongin yad wai. Ni buah kemadu try, ya gejing tu mubarak ki bangi labu abas dang jong kena kemas bekut. Ni buah kemadu try rukum ju ya lagi jong gejing tu gejing dan kam gejing kuat gejing terang jong ke yingga sem bat jong gejing im bamarway jongi. Ni buah kemadu try gejing suk hasetelah ke perthei nak bentar ki bapang ke bersitam ai bot try untuk tai ki begini ya gejing kot nak bentar gajing kelak bamut jong kenong pop. Koblei me ubaha gajing mi padu kres me pentamai yangi na kabanta gajing bom jukut to ai haki pai jong me gajing ai ne ha gajing ngej bad gajing kerman bangin nom artatin bamen bad ya gajing kular bangilatip name unong ai yaki daw tra jing Yesus Kristus kon jong me ubi imat basan sya ringkat bat me ha gajing ilong kaway jong omen sembakut ublay junam la junam amen. Kajing pulian ki kam jong ki apostol ha ki to kisngi ladon ki ju ki balawan Shalestra na Antioch bat na Iconium bat enda kilapen menjori kipat ba kilalan temau yu Paulus bat kilap pariang yu ushabar kasnong kita tharai ba ulayap Henry haba kisenran kilalum saudong jung ula kijot bat ulai rung syapo snong bat hagasngi babut ulalet bat u Barnabas shaderbe enda haba kilai yala pika gospel hagata kasnong bat kilap longsen ran ya bungut kilalet pai Shalestra bat sya Iconium bat nangta sya ka Antioch kidapan kelan artat yaki mensim jong kisenran da kebapan seluruh yaki banyai nes kem haka jingnet bat da kebahikai baleng ba ki jingjenjar ki babun ngideban rung haka hima ublay bat enda kila thong yaki temen kisan na kebenta jong ki haman na kabalang da ka jing ruwai bat ka jing sya jenit kila IT yaki ha utrai bat ubah kilanget. Nangta kila yat keleng katan Pisidia, bat kila wan boy sya Pampilia, bat enda kila yalap ikaktin ha Perga, kila let hiar sya Atalia, bat nangta bat kila let dakaling sya hadu Antioch. Kajaka hakaba la IT yaki, ha kajingai jong ublay, na kebentaka kam ba kila pendep, enda kila boy kila kot lang yakabalang, bat kila yatu haki ya kata baro kaba ublay ulale daki bat kumno ulapli ya ka kerdop jong ka jingnyet haki gentil bat kisa slam hangta lam bat kisenran kaktin jong utrai isongo ya ublay onobar praspa rufusau Sanchez pasta pusan nabar praspa rufusau Kedua kita kat adu kendai adu kat lai kita kat kendai adu kat lai Ngan yai ben
Yai Shaslem Agi Jintau Baron Uba Idu Baskolem Yaro you try I go you try Jintau Jongu I go bato kurku Pilai kilok Jongu Kurku you try Ngan yai pendan buram yabe Go play go sim jonga Ngan kurku kerteng jome Junom In yai pen buram jome Gam baba melalem Jing palang jong kaima Ima jong me gabom jugo Memen sen shar juno Aopat kaburong Gosim jongi Ngan yai pendan buram yabe Goblay gosim jonga Ngan kurku kerteng jome Junom Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Bamang bahu Kristu day bensajitom babon mi panakibaya. Bat baun rung hagapurom jongu. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai udon rain card bat pi. Gabat piru. Kajing pule na gospel bakut kat kum Yohanes. Kaburam hame ko try. Hakata kapor ujisu ulong hala kisan ran. Kajing suk nga ino api. Ya kajing suk junga nga ayapi. Nga ayapi om kumba ay kapratay. Watsha ban pan kuslay ya kidanot jungpi. Lemne sha bakin shepting. Pilayos ngeo banga layatu hapi. Ngan lej hanrei ngan sawan biang shapi. Ladapi yanga pinjin das ngeo kemen. Namar ngan lej shaukpa. Nabaukpa ulong kam krau ban yanga. Ban menta ngalayatu api haswa bakinja. Knang ba enda kawanja pindup ngej. Ngan ngam la kren slam shubat pi namarus im jong kana kapatei uan don bor halor jonga hanrei ngale kumbau kpa ula hukum yanga knang ba kapatei kan dup tip banga e ya ukpa ka gospel jong utrai ka jingara ya me ku kres ko hanmen ko para ha u Jesus Christ lingba ko gospel ni yosngau kabau Jesus Ukraine hanga badapi but ni yosngau u Jesus u ongshai hanga badapi ba u ai hanga badapi ke jingsuk but baro gitu ki banget gitu ki bapediang ya ke jing im jungu bade ke jing hikai ke jungu hanrei habang ipet yala ka jong ka jing im habang ipet yala ka jong kar kom le ka junga ka jung pi ko hanmen ko para hato ngi sham jing suk chi shana em lingba kana ka jing im ka bau jisu u ai hanga ba de pi lane habang im ya kana ka jing im jung jisu lane ka jing hi kai ki bau jisu
lahi kaya ngi yo shishan em ka jingsuk yo le se ka de ka wei ka bamanga ma pingi don kam menta habangi pek saudong keleng ka ri jungi keleng saudong ka perthei ngi yo i tang ke jing klumar sudah ka jing ya kanat na ka wei ka ri sha ka wei ka ri ka jing kanat na ka wei ka shnong na sha ka wei pat ka shnong na ka wei ka long ying sha ka wei ka tunom ying na wei breu sha wei pat nguyo i tang ye ke jing kanat nguyo i tang ye ke jing ka ja sudah nguyo i ban nguyo mat tang ke jing klumar ha kane ka juk ka jungi ka prathei jungi ka bamanta den mata kadau kau ka jing suk ka de ka wei ka ba mangi bat ka prathei baro ka wei hi ka dan kam hadu kata manta Henry ko henmen ko para habang idon kami ka nag jing suk nang no ngiyo ya kana ka jingsuk but hae ke ngiwat ya kana ka jingsuk bon ki breu manta ki kwa ya kana ka jingsuk ki don kam ya kana ka jingsuk haba ki kwa ya kana ka jingsuk ki le sha keleng saudong kana ka prathei ki le sha ki tiar ki mata ki jinglong ki jingman jong kana ka prathei ban wat ya ka jingsuk don ki buat jingsuk hakaspa ka peu jo kana ka prathei don ki buat jingsuk haka jing kemen ke jing sukubha jong kane ka prathei don ki buat jing suk da ka ba IT la de ban sakri ya ki wei don ki buat jing suk da ka ba sha i ke jing sha shitom ha ka jing em jong ki da ka jing snorat da ka jing lui jong ka jing em lane jong ka men sem jong ki ko han men ko para dir mata kadau habangi le yakine ki e ki baro ki bangi kendu ha jing em ki bangi don ha ka jing em hang no ken ngiyo ya kata ke jingsuk ke basisha ujisu wong shai ha ke gospel bamanta kasngi ka jingsuk ka bang aya pi kaya per na ka jingsuk bakane ka perthei ka ai ka jingsuk ka bamanga aya pi ka don ka jing per na ka jingsuk bakane ka perthei ka ai dei mata ka daw ko hanmen ko para ka bau jisu ukran shai hanga bade pi ka dei ka ne ka jingsuk ka ba pi kwa kabama pi don kam pi la ban yo tang hanga ke e kata ke jingsuk ka bangi la ban yo no jisu hapadeng jong ke jing hapadeng jong ke jing jar jong ke jing em lada mangi ngi em ya ke jing em jong ikat kum ke jing hikai jong jisu lada mangi ngi sha ya ke ke jing jar jong ke jing em jong i da ke jing sngoret da ke jing da ke jing pediang ya ka ha ke jing em jong i klempep ngin yo mat ya ke jingsuk hapdeng jong ka jing duk ka jing kerdo lada ngim do ne ya ka jing em jungi lada mangi ngi ai ne ban em ka jing em ka babaha jungi lada mangi ngi kamai ya ka hak ban pendap ban penbiang ya ka jing don kam jong ka jing em jungi jong ka ying ka sem jungi hangta ngin yo ya ka jing suk hoj ko hanmen ko para haba pidon ka spa ka peu haba ngidon ka kendeu ka besyap ne haba ngidap ngi biang lengba ka ne ka perthei lengba ka jing kamai jungi kabalong arsap klempep shipor nginyo e kata ke jingsuk hanrei kat no ken kato ke jingsuk bakaspa kawan ra ha ke jing em jonga ba jong pi klempep kato ka spa ka peu klempep kato ka hajar ka tengka ka bapidan kawan ra ka jing ikan at apo ka yingasam kawan ra ka jing kan at apren ka wei ke snong shakawei ke snong na ka wei gari shakawei gari kata ken ke bang ye kawai gari habakadon ka kajaka ka boundary la jong kam simhon ka kadang kwa ya kajaka jong kiwei kata ka bawan ra ka jing klumar kata ka penduno ya ka jingsuk hapo ka to kari bat kum juru ka jing dai bat kiwei kiri habangi pe ja kilog jong kilong ying long sam jing kane ka baja dai mata ka daw ko hanmen ko para ujisu ukran shai hanga bad pi menta kasngi ka jingsuk ka bamanga nga ai kadon ka jing per bat ka jingsuk baka parthei ka ai pi da kaspa ka peu ka parthei ka pan i pi da jing da kine jing su bha jong ka haba pi don ye kine haba pi yo kine klempep ka parthei ka ong pin yo jing su han reu jisu ong em le bha ha ka jing em jong pi ya sha ha ka jing em jong pi em ya ka jing em jong pi ya ka jing snoret hapadeng jong ka jing ka jing jinjar hapadeng jong ka jing dok ka jing kerdo ka jing pulai ka padang kong Paulus ukran shai hanga badapi haba ulet keleng saudong kajaka ke bamu yalap ya gospel
hapdeng jong ke jing sha sitom hapdeng jong ke jing jinjar jong ke jing im jong pi tonang penroy ya ke jing ngai tonang penroy ya kata ke jing long kristan jong pi kata ke bang yo i ke ba kisan ran jong jisu baru Paulus ki kren ki khot ki ong ki ptha ya ki to ki kristan ki ban kong ban le ha ke jing im jong ki knang baki kin yo ya kata ke jing suk ka ba shisha ha ke jing im u Paulus dalade ngios ngeu walada ula sha lan them mau hadu ke temir ke jing yap ke jing udang yeng ban yalap ya ke gospel udang sha ke te jing sha sitom namar u shem jing suk habau sha ke te jing sha sitom u shem ya ke jing kemen ke jing tengen ha ke jing sha sitom jing u na ke banta u Chris na ke banta ban yalap ya ke gospel ko hanmen ko para kane ke de ke jing khot jong Paulus bokoj yang abade pi bat kanai kadai ka khubor ka bau jisu ukwa yang i bangin sim ha ka jing em jungi token menta ka sngi la shai la shi sngi kisngi babot kisngi banwan nginwat ka jing sok ha ka jing em jungi da ka bangi em ya ka jing em ka bau jisu ulahi ka yang i da ka ba ngisha ya ka jing sha shitom da ka bangi em ya ka jing em jungi ha ka jing duk ka jing kerdu da ka man sim ka bas nuret kenang bangin yo ya kata ka jing suk ka basisha ka bau jisu ulakular ha ka gospel bamenta ka sngi ngin khapri palagi jong ki khmat ngin IT yala de how try and yoro yo jisu Christ Junom lai junom. Amen. ngin yeng ngin phlai la ka jong ka jingej nga ngej how blay pa badan bor baro unong tau ka peneng bat ka kendau padao jisu Christ kun ba marwe jungu utrai jungi ya balapon da man sem bakoj ya balakana kamaria te soti ya balashala ben po pintus pilatus la sanar pnai u la ya balatep ya u la yar sikbayap ha kasngi balay la mi pat na kabayap ula kiu sa peneng usong sa kamano blay pa badan bor baro nang tawan pat ban bisar ki be ke bayap ngangait how man sem bakoj hakabalang kataleg bakoj ha ka jing solok rel koj ha ka jing map ekipop ha ka jing mi pat kado but ha ka jing em bom jukut amen Junom bar lai spa nyo fudriu. Lai spa nyo fudriu. She met but she men sim O Jesus Christ try Ira me kupa Pachinayo kukawai Ilang uka Christ They bantul yada ko jing tenju Ban long She met but she men say Oh Jesus Christ try Ira me kupa Pachinayo kukawai So wangi long Christ Apkem maknyada kajing sito Man long kawan babay She met but she men say Oh Jesus Christ try Ira me kupa Pachinayo kukawai Toduai ko para bagai jing kenya jung abad jung pi kan long bapadang huna kamado blay ko pa badan bor baro To try ding jing kenya di jung pi na ka banta ka jing ro ka brom mat ka teng jung u ka jing man toy ngi bad balang ba ku jung u baro ko wei to pdiang ko trai ngi karpat ye ka jing trua jong ka balang jung me ka barisa kmen bad kumba mel ai haka ya ka dau jong kat kane ka jinkmen kumta ro to ai yo so jong ka jinkmen bom jukut daw Chris utrai jongi amen
อุตรายอุดรแรงกาดบาดพี Rangka bat piru. โตกันติวยาลากีดโนด Ikan tiu yaki shao ต้องยินายอุตรายอุเบลยจงอี Kai song hok bat kate. ดาชิชากะลองกบชองฮอกบัดกบเดยกะเดยจีจงีบัดกะจิงเป็นเอ็มยังอีหากิปอร์บารอบันยารอยเมโกกันรัดอันไรคำจำหากันกปอร์บันยารอปันดอนบุรอมชูยเมนาบายคริสคุณลองบรอดปัสคาจงอีลักญานามาร์ดากบะอุตรวายลักจงกะเม็ดอูลปันปุรายกะจิงกญาบาริมหากะจิงชิชาจงกะดิงพนาบาดักบะไอทียลาเดกิกตีจงเมนากบันตากะจิงปันเอ็มยังอีอุลปันอียลาเดบาลงลึงโดกะดูวันบาดุคุณลองบรอดจงกะจิงกญานามารกะตาฮาบาลาดับมีอาดกะจิงกะเมนปัสคากะประเทศบรอกะเวกะริซาดกะจิงยารอยเมki bor beneng ro bat ki kan ho nangel ki rwai lang ya ga jing rwai jong ka burom jong me bat ki apan bana klam sange Ubakud, utrai ublai kipat, deng perte sawana kaburam jong me. Usana, usana, durwai ublai shajo. Usana, ublai juno. Enyaro yubawan agakateng utrai Neng perte sawada kaburam jong me Usana, usana Torwa yublai shatrong Usana yublai juno ดาชิชามาลองบุคคลกดร้ายกะทำไมจงกะจิงคุยบารอดามารกะตางีเกรปาติเมโตปันคุยปันกันตังยากิเนกจิงตรัวจงอีดากบะพายมันซิมจงเมกุมกำเจรฮัลอร์จงกีบักินกลาลองยังอีกาเมดบัดกัสนามจงอุตรายจงอีอุเจสุคริสฮักปอร์บลาดีโนยูบัดลากามอนสเงบาอุลาปริยังยากจิงชาชุตอมulah shim yokpu bad kebaingu yame ulah kedia yu badul ai hala kesenran u ong to shim batabam nakane pibaro namar kane kalong kamet junga ya keba nit na kebenta jongpi ha kejukur kom endalalaya-bam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai badbom jukut ya keba enpenmi na kebanta jongpi bana kebanta kibabun na kebanta kejingmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej. Katasin bangi bam yune upu Pagi dia kane kakuri Ipen pna kajing yap jong me ko try Jajadu Namar kata ngi bapan menta ya gajing ya pagajing mi pa jong u ngi terwa hame ko tra yuk pu jong gajing em bad yak khuri jong gajing pen em ngi dai nguai dam namar mlanyew yangi ki babet ban yang khmat jong me bad ban chakri ya me da ka bas ngret ngi karpat ya me bangi ki bayo banta kamet bat kasna mo kris ngi long ki bala panyatli ka wei dauman sem ba khoj tokan mau ko try ya ka balang jong me ka bala priang hasatlak ka prathei Bato penjanai ka ha gajing ej rengkat badulio ukpa baku jungi
wul bird u bishop jungi ka kan hun ki bishop bat baro ki leng do to kan mau lem ru ya ki henmen ki para shenrang bat kan thei ki baliot hia da ka bakarmen ya ka jing mi pat bat ya baro ki balaklat no ka jing isnei jong me to pediang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isnei yang i baro ngi kerpat ya me baringkat bat kamaria the soti bakhuj ka kmi jong ublei ujesa bakhuj ukurem jongka ki apostol bakhuj bat baro krukuj ki belapen sung bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing em bom jukut bat bangeni ro bat pandan borom ya me daw kun jung me u Jesu Christ dau lembat u bad hau kan long hame ublei pa badan bor ha ke jingilong ka wei jong men sem bakhoj baro ka borom bat ke jingero junom la junom amen kum la kum yang i dau nong panem bat kum la hikai ngedek tin blei nginod banong kok pa jongi ba habneng kalong ka bakhoj kerteng jong me kan wan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka kandeu kumba beneng ka yangi menta ka jimbam jongi ka bahala ka sngi batama yangi kerengkang jongi kumbang rogi ma pi ke beles neu yangi badwad yalam yangi sha ka jingpan shoy hanre de pan la yangi na ka bas neu to pan la yangi ngi kerpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing spon jong me to ai jing suk jing san yaki sngi jongi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dangap khmelanti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pat jung nong panem jungi u Jesu Christ Namar ke jume kalong kaima ke jume ke bor berka kabram chinom la junom kotra Jesu Christ me belong ha ki apostol jume ka jingsuk ngai api ka jingsuk jonga ngai api wat pe ya ki pop jongi hanro ya ka jinge jong ka balang jongme bara ka jingsbun jongme to aya ka ya ka jingsuk bat ka jinge tali ka wei kat kum ka mon jongme mame upim bat basan char junam la junam amen ka jingsuk ko try ka dan barabor rain card bat pi Rengka bat piru ong ni trwa ya ka da ka jingsuk iwei ha iwei pat ka jingsuk bat pi Ko kun lang bro chong ublei me ba ki ta ki po ka pertei tu sio se ne yangi ko kun lang bro chong ublei me ba ki ta ki po ka pertei tu sio se ne yangi ko kun lang bro chong ublei me ba ki ta ki po ka pertei tu ai jing suk yangi hakme ukun lang brad jong blei hakme bakit no yaki pop jong ka prathei suk yang hi bla sakhat sha ka ne ka jing khawai jong ukun lang brad ko kan rat ngam song hak ba man rung apo ka yeng ka jinga han reish ong tang nak tin ka man sem jinga kan sakhia hi ka man bisnam Chris kan ri ni lami sha ka jing em bom chukut amen
spar funyo. Kanek kelemat kabangal ayangi kabangi layok pediang kamet bat kasnam kujungi hakayu kores berkoj Iwan panaiti lade hame kujisu Iwan ban pensyat yala kajong kajim hame kujisu bamen simdi yangi bamen aibor yangi banang penkelany yangi bamanginang lasyo bangkit banba ya kanek adikna jong kajing em jongi kamtame bangan siam jing sup da kebangi kit ni ba ya laga jong kadikna da kebangi em ya kata kajing em jongi ha kajing et kajing snei kajong me ha kajing snei red kajungi langba habangi omadi kajing e kajing jar jong kajing em habangi langba baro bangi kendua kajing em jongi Ngai bor ini ku Jisu, nampan kelanya ni ku Jisu, nampan kelanya ni ngai bor ini. Kerupang enak benda, tu ki bapang ki besitom, ibu yaki ekmat jume, pamen ketai ki, men pen koi yaki, bagian yobiang, yang kata kecil koi kecil kia, ai pemakiru kin pediangken, bagian negara kata kading kena kecil ki, paling bagian kecil ki yang kena kecil kena. Kali amat yang kecil suk tu basisha kecil me, Jisu, ni ID lade hame, Jisu, ni penshat kecil ket, ni penshat kecil junjar jong ni baro hame, nangai boring ni ke Jisu, nang penkelan yang ni ke Jisu. Dong ini aduai. Topai da kajing sbon yau pai jong me kotrai ngi kerpat. Bato ai ba kitu ya ki ba melamon ban pentamai da kajing me ya bom cukut. Kinyo ya kajing mi pat sha kajing bom yapsu. Jong kadok palamang na kebenta keburam. Dau kris utrai jongi. Utrai dan rengkat bat pi, ublay badan bor baro unkurku ya pi, ukpa badukun badaman sem bakut, amen. Tolisuk i chakri utrai da gajing imbabha jong pi, aleluya, aleluya. Isongo ya ublay, aleluya, aleluya. Nabar kentai puar.
Rai krau baru Kristus im. Alleluia. Usil kuj garam barim. Alleluia. Usyayap yang ibansay. Alleluia. Najing tim kapobansay. Alleluia. Kaburam apa berukun aman sim berukun. Walang pamerikong kucumta barabo jenam la jenam. Amen. En je raya trai Jesu Christ, jenam la jenam. Amen.